Kawei ka khynnah samla na Shillong kaba pule ha Jaipur ha ka jylla Rajasthan ka la khlad noh na ki daw ki bym pat lah satia ban tip shai. Ïa kane ka khynnah la tip kyrteng kum ka Walinda Binong. Katkum ki tyllong khubor ba la ïoh lum, la ong ba u kpa jong ka u la pyntip sha ki pulit jong ka Meghalaya ynda ba u la ïoh ïa ka phone call na ki nongpynïaid jong ka Mody University ha Jaipur, Rajasthan, ha kaba ka khun jong u ka dang pyndep ka jingpule. La ïathuh ruh ba u kpa jong kane ka khynnah u la shah khot kyrkieh sha Jaipur da kaba ong ba ka jingpang jong ka ka la jur palat ba la rah ïa ka sha ka Laxmangarh Community Health Centre, bad tang mar ïa poi ha katei ka jaka mynhynnin ka sngi, kata ha ka por 7 baje da miet, ki la pyntip ïa u ba ka la khlad noh bad la buh ïa kaba sah jong ka ha ka jaka buh met ïap jong kane ka health centre. Ki la ong ruh ba yn sa pyndep ïa ka postmortem ha ka sngi Saitjaiñ. Kat haduh ba pyllait ïa kane ka khubor, ym pat lah ban tip satia ïa ki daw jong ka jingïap jong kane ka khynnah. 2 बजे बुलाऊंगा।